abani dapat khmat ko jini. U MLA jang keseng Kongres na mau hati uba Charles Marngar hakas ngi baar ulakam ba keseng Kongres kaladon hakmat do hakabaidei bat kajingya kun na kabenta ka syuki Shillong parliamentary seat wat la kalong ka ban ong AA. Habakren cha kinong pathai kubor uba Marngar lajar kataru uloong ba kalong ka shibun ban ong pat kanu keseng ka bakam ya aireng marjan bat ka. Nakadaw bakim patla man pendep ya kajingkan kelum yam nabaro ki Jakarta vote. Ulakam syu baki patba kila penpau biang ya kajingshania ajengki ya ukertong keseng Kongres uba Vincent H. Pala nakadaw badai tang kani keseng kabala ban ya kun persya ya keseng BJP hanong ba Delhi. Katkum ka jinga thu jong u ka jing mentoy ka ba ka ne ka seng barem ka don ka dei ka jing don kinong kersan barat ba jongka ha baro life ho henriu teli ki constituency. Jipi ka hetam ka nomor ka babut nang ta ka ka party Kongres. Dei halor ka ne ka nong rem ba ki ba ki babun ba ki dang don ka jing sanya ka party Kongres. Bat ndei ta kata ki jing ada ki bangingi yo. Masih keren bro, agni ke campaign election masih om. Bahkan ni ke election ke pemantali ni, kadai ke election om nak mendakan nokono. Andai kadai nam tak protection, nak mendakan jingadai. Dengan dan ke jingkerman bagi beriu dan ke jingsanya, ia kini ke parti, tabala bansim ya ke jingadai. Kamtam yang ini ke minority lan ke ripat, ki badan dah kini ke jalan zongi. Ki pulit peniat kali jong ka